Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinilong ki khubor bam takasni. Menteri ki kamya dari jong ke Israel u Yovi Galan u ong bakan shimpor da ki benai ban penkut ya katma bar ki le no Hamas. Ulo ong ru bagan ye kandai katma ka khatduh bat ban pynduhjait no ya ki le no Hamas u ong ru bakan shimpor hadu shibenai arbnai ne lai benai. Bat haga bakut kanum don Hamas shu. Ka Israel Defense Force kala ong bakala syaksiat dau anti-tank missile bal adon bayam hendraibun pat ki bala mensaujur ha katay ka jingat jong utay missile ya katang jong ki sipai Israel kani ka jingjia kala jia ha kapor baki sipai jong ki Israel kila let hiertma sya Gaza. Shusho ka Israel Defense Force kala yatu basalai ngur ki sipai ka Israel kila mensaujur ha ka jingnet hiertma jong ki sya Gaza. Layaturo baki sipai ke Israel ki le hiertma sya Gaza banet wat syndon yitu ki brio ki blasha set hagile no Hamas. Ke Israel kala ong bakala depan penkre ban hiertma na ringko layo jingtip ru baka Hamas kala penkre ban hiertma ye ki sipai jong ke Israel lada ki wan rong syapo Gaza. Layo jingtip ru baka Iran bat u Hezbollah kala maham ye ke jingne jong ke Israel bat lada ke Israel ke kini no ye ke jing sinshar jong ke Hamas ha Gaza.